Sngewsih kthang sha haba ngi duh noh ïa u briew uba long u nongïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew, uba long ruh ka jingkyrmen ïa ka lawei ka jong ngi, khamtam ki khun Khasi, khamtam na ka bynta ki samla kiba dang heh dang san. Hynrei haba U Blei u shim noh sha lade, ka jingkylli ka long hato ngi pat ngi long ne em kiba la pynkhreh kum u? Hashwa ba un leit noh, u long briew ba riewblei, u long briew ba trei hok nadong shadong, naduh ha ka kam balang, wat ha ka politics ruh, u dei u briew ba jai jai. Bad nga nud ban ong ba wat ha ka jingïadei, ka shongkha shongman ruh u long u briew uba bha, uba ïaid beit. Wat hadien ba i kurim jong u i khlad noh, hynrei u im ka jingim kaba u ïaid marwei, ka jingim kaba long loyal. Te nga ngeit skhem ba ka jingkhlad kloi jong i ka long ba U Blei u shim noh ba in lait na kiei kiei ki jingkhuslai hangne ha pyrthei, hynrei ba in ïoh pat ïa ka jingsuk sha kata kawei ka ri ryngkat bad i kurim jong i shi junom. Hangne nga kren ïa i doktor, ïa i Sir Doktor Ricky Syngkon, E J Syngkon. Sa leit suk sha dwar U Blei. Bad nga ngeit phi la ïoh ka jingjahthait bad phin lait na kiei kiei baroh ki jingkhuslai jong kane ka pyrthei.